Ka HYC Lyngkhoi Circle ka la leit ban khynra ïa ki trading license bad ki labour license ïa ki bar jylla kiba la poi sha kane ka shnong ban shna ïa kawei ka top um jong ka tnat PHE ha Lyngkhoi. Ha kane ka jingkhynra ka HYC ka la lap ba kitei ki bar jylla kim shym la don wat tang kawei ka kot kaba biang bad kumta na ka liang ka seng ka la beh noh ïa ki na kane ka jaka bad maham tyngeh ïa u contractor uba dei u Khasi uba wanrah ïa ki bar jylla khlem don ka kot ka sla kaba biang. Kine ki dei receipt ne. Ong ba ngi wan na ka liang HYC. Verification ki don. Don re. La kan mesti la train. Em phone ni, phone jong nga. Ai phone jong nga. Phone ni u sim. Phone hoi number phone. Check i kot ki sla, naduh ki labour license, ki trading license, ki jingdon kam baroh, hynrei kim shym la biang. Te mynta ngi wan ban ïakren da ka sur kaba shai ba katkum ka jingwan jong ngi hynrei kim shym la biang, bad ki dei ban leit noh nangne napoh jaka trei, bad ngin hap phai noh sha jaka ba ki sah. Te ngi la ïa phone ïa u manager ne u head mistri jong kane ka jingtrei. Te ngi la batai ïa i ruh ba u dei ban phah leit noh ïa ki na kane ka jaka ba ki trei. Te na ha ka area Lyngkhoi, naduh ki snem bad ki por kiba la dep, ngim la shym la shah bad ngim shym la ailad ïa ki dkhar bar jylla ba kin wan trei hangne hapoh Lyngkhoi. Namar bun sien ba ka jia, ha ki snem ba la dep, ki dkhar na shabar ka jylla ki wan trei hangne hapoh Lyngkhoi, bun sien ki ïoh lok pat ïa ki Khasi nangne hapoh Lyngkhoi. Ki ïoh ïa ki kynthei kiba dang samla. Te na ka liang jong ngi, ngi kum pynrem jur ïa kane ka jingleh u contractor ba khlem da pyntip ha ka bor jong ka shnong, khlem da pyntip ha ka bor jong ngi ki samla ba shu wan pyntrei, la long kumba shu wan donbor khlem kano kano ka jingpyntip. Te donbok ba ngi la ju ïoh jingtip mynta katkum ka ujor na ka liang ki nongshong shnong kiba bun, ki rangbah kiba bun, ba ngin ym dei ban ailad ïa ki dkhar, namar ngim tip ha kano ka por ba kine kum ki seiñpuh ki lah ban puh ïa ki thei samla lane ïa ki Khasi jong ngi ha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Te ka message kaba shai ngi phah ha une u contractor bad ha kine ki nongtrei ba kine ki dkhar nangne ki dei ban mih noh mynta ka sngi. Te tang kane ka message, lada kim pynsngew bad kim sngap ïa kane ka jingpynsngew jong ngi bad ngin hap shim da kawei ka sienjam.